Step ka basuk ka bakamen na kamta jong pi iway pe iway baro na kalian ka good news sa chisien ngi ai kublay ye pi ha ka karteng ka jong utray wat nong pen im jongi u Jesus Christ ha ka ni ka step ka pamenta ka jing ya pusan lang na ka ktien ka jong ublay kanlong na ka shti ka jong pol shikinong room kala nong ka bakhat ar ka khot ka ba ar ki kentien ki ba ong kumni batu wat pen seriem rengkat yela de bat kani ka perthai Henry tu pan kala dorno yela de ken da ka jing pan thamai ka jingmut ka jong phi khnang ba phini otep ka ba kumno ka long ka man ka jong ublei ka ba bha bat ka ba pen sngo bha e bat ka ba janai de bat ka phang pedeng ya ka bangin yo ya ka ban ya pusan lengkot leng bajun ka step ka long kumno ngintep ya ka man ublei haman lo uwei pa uwei ubriu lani ka wei pa kuwei ka briu ngiju kali yala di kabakumno kata kaman ka jong ublay kalong kumno kata kaman ka jong ublay hatu kini ki baro ya ka ba ngingile kilong mo kat kum kaman ka jong ublay niki dai tang kijing sngo briu ki jongi ngiju kali ya kata ha ka jing em ka jongi ki briu kan mau ba kaman ublay ka di ka daw bat ka jing thmu balai ubu yang bat ya phi ha ka ni ka prathai ka jing im ka jongi ha ka ni ka prathai ka dei ka mission ha ka pa ublay ukwa yangi bantep ya ka mon ka jong ublay bat ya ka bangin le ru ya ka ei ka ba mau ukwa na ka banta jongi lem na ka ktien ka jong ublay kam yo jaka hangi kalong ka ba e than ko ki paraman sim ya ka bangin tip ya ka ta ka mon ka jong ublay ken mau ban syakri ublay klam ka bible kalong ka ba bakala hadu kata-kata badru ya ka bangin nomla ban sngo thu ka ba kumnu kalong ka man ka jong ublay bat daileng ba ju ka ktien ka jong ublay ya ka bangin yo ban tip syapang ka man ka jong ublay dei tang la dangi puson ya ka ktien ublay kala ban rap yangi bangin sngo thu la kata ka dei ni em ka man ka jong ublay u apostol paul hakabai dei bat ka ni ka benta ni kasti ke jong u chikinong room kalau ka bakhat ar khot ka ba ar ka buong tu wat pen seriem rengkat yala dia bakan ka prathai dan kam ya kaban pen kelador no yala de bat ban pen thamai ye ki jingmut ki jongi khnang ya ka bangin yo ban tep ka ba kumno kata kalong kamon ka jong ublay ken mau kani ka de ka jing khot yaman uwei pa uwei ubadan ka jing em ya kaban pen thamai yala de leng ba ukris da ka bangin IT no ya kitikit khotmet ke jongi kum kita ki jing kenya ki ba yam bat ki ba khoi bat ban pen sngo bha e yo blay ka jing khot ka jong apostol paul yanga bat yangi lang iwe pi iwe baro ban tip ya ka man ka jong ublay kalong ka paningkong wong wat pen serim rengkat yala de bat kani ka prathai wat pen seriem rengkat yala de bat kani ka prathai kumno nginom pen seriem rengkat yala de bat kani ka prathai da ka banginom ya penyo lani ninom ya compromise no na kata ka jinglong ka babha ka jonga bat ka jong pi da ka bangin prothu bot no ye ki jing hi kai ka bangyo na kani ka prathai ki balong sabar na ka jinglong man sim bat ki ba mentoy tang ye kata ka jingkwa brai jong kata ka met ban pen seriem rengkat yela de bat kani ka prathai kum ki khon ki jong ublay ka dei ke ei ya ka ba ublay umla ban syam sngo bha nangi lano ro namar ka jing khot ka jong ublay yanga bat yangi kalong ladengin pule na ka shithi ka jong uhi apostol paul sekinong room kalano ka ba khatlai ka khot ka ba khatlai ka ong to ngin ya dale don akor kum baha persya ka sngi om ka jing ya di kiat khenwen hak jing ya buai om hak jing ya kai tun thei bat ka jing ya nuti ja khlia om ka ba ya mai bat ka ba ya pihun henry to kop phi ya u Jesus Christ uba utrai ken mau ba ka jing pelet jingmut palat eki ka bangi yok na kani ka prathai khlem da yo ya ka ban ngam jeliu na puson ni ka ktien ka jung ublay kan ya lamba kala yangi bat ya ka bangi nom snow thu ya ka mon ka jung ublay kan penjingai ru na ka jinga dei ka jongi bat ublay don ki brio ki ba pule ka bible ha kini ki sngi da ka ba ki shim ba ka jing pule ya ka ktien ka jong ublay ka jing pule ya kani ka bible
bat penyedidur ya kata ka jinglong ka jingim ka jongki ki pule ya ka Bible da ka penyedidur bat kata ka lifestyle ka jongki ki pule ya ka ni ka Bible da ka ba ki pen scam pat ya ka ya ka ba maki kila jit ki shim ya ka Bible ban pen scam kum ka nong rem ya kata mak ya ka ba maki kila da ban jit Henry ka jing shishangi dei pan shim ya ka shim ba ka jingim ka jonga bat ka jongi kan ngin shim bakan ya didur bat ka jing hikai jong ka ktien ka jong ublei u pol u ong la ringin pule iwei koren lanong ka ba shipau de khot ka ba ar pulai wong ki ei baro kilong ki ba dei yanga henre ki ei baro kimlong ki ba mentoi ken ki ei baro kilong ki ba dei yanga henre ki ei baro kimtei Shisen pet de ka khmat ka jonga ber ka jong pi kum ki briu I kum ba ka tai ka ba manga ngapet I kum ba ka bet ka biang ti I kum ba ka dei ti yang ai ka ba ngan le Henry apostol Paul uang kita baro kim mentoi ken bat kita kim tei ya ka jing ka jonga ber ka jong pi ngin long ki ba husiar bayok kata kam dei ka mon ka jong ublei de namar kata bangim la ban sngo thu ya ka mon ka jong ublei namar bing ai lat ya ka ni ka jing ya ka bangi sngo thu da ka jing perkhat briu ka jongi bakan sensyar ya ka jing ka jonga ba ka jong pi bat ka baar ka long kumnu ya ka ba apostol Paul wong ya ka bangin tip ya ka mon ka jong ublei ka baar ka long to pen kala durno ya la de ken da ka jing pen thamai ya ka jing mut ka jong pi ka jing mut ka jong apostol Paul hang ni ban pen thamai ya ka ni ka jing mut ya ka ni ka jing perkhat ka jonga bar ka jong pi wong da ka bangin klet no ken ya kita ki jing long ki barim ki jongi ya kita ki jing mut ki jing perkhat ki barim ki jongi ki bomla ban sandur ya ka ni ka jing ka jongi ki bomla ban sandur ya ka lawei ka jonga bar ka jong pi don kam ya ka ban pen thamai pat Om da ka bor ka jongi ki briu henry depan pentamai ken da ka bor ka jong ukris laringin pulei ar korin lanong ka basan khot ka bakhat nyo ko ong kumta ti la da u ru udan ha ukris ulong ujing tha u bathamai ki ki barim ki la du no hakmi ki baro ki la jalong ki bathamai ki bathamai tang namar lada ukris uyo jaka ya ka ban sensyar yang abat ya pi da ka bor jungi ki briu nginom la ban pen thamai u apostol Paul udai uwei ubalayah ye kani ka ju kalenti bat hakaba u Jisu ula yasham bat u Jisu haba u Jisu lakta ye ka jingim ka jong u us ngau thu ba kani ka kam kanom la ban pen im ya u kini ki jingle ki jong u kinom la ban pen im ya u bat u ong ha ka chi ka jong u apostol Paul se ki Filipi kalano ka balai ka khot ka bakhat lai bakhat sa uang ko para banget ngangam nyau yelade ubala bat henry ye kani ka wei ngale da ka banga klet no ye kita ki ki basyadin bat da ka bakner no sya ki ki basyakhmat ngabe sya prasya kadak ban yo ye ka jinget thong ka ba ka jingkhot syaneng ka jong ublei ha u Kris Jisu lada don ru nap deng jongi ki hemen ki para ki jonga ki baju ya melien ni ki jing melien ki basniu la kalong ha ka jing mot ka jing perkhat la kalong ha ke ktien ka thliet ya ka ba mengi kren la kalong ngi baju ya melien ban kren ai ki ktien si ktien sang ya ka ba kimlong ka jing pen sngo bha ya ka imlang ka salang kim pen sngo bha ru ya oblei ya ki bukum kita ru don kam ya ka ban pen thamai no ya ka jing mot ka jing perkhat ka jongi lada don nap deng jongi ru ki hemen ki para ki jongi ki baju melien ya ka ban pet ikte ki pornografi lani kita ki film ki ba penjak khlia ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongki don kamru ya ki bakum kita ya ka ba pinha ban penthamai ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongpi na ba kimlong ki ba pen sngo bha ya oblei lada don ru nap deng jongpi ki hemen ber ki para ki jongi ke baju melien ru ha ki jing di ki basniu la kalong ha ka kiat la kalong ha drops la kalong ha ki kanja la kalong ha ki nu ki jing di ki basniu ho ngi sno thu ya pi ba pi jiet ek bakum kita mar ka daw kala balong na ki jing ya pat yeng pat sem kala balong na ki jing ba ya sno thu shi yeng shi sem kala balong ru na ka daw ba pi ya khlat sam la ne kalong na ki nu ru ki daw ya ka ba ma pi ya shem bar pi ya kandu
ya ka jing ka jong pi henry kan mau ko ki hemben ber ki para ki jonga kan mau ba ka jing jiet ka jong pi ya ka kiat ya udrox bat ki we ki jing di ka bas niu kamlong ka jubab ya ka ba kan ya rap ya pi na kata ka jing syam bat ka jing kandu ka jong pi ka kiat udrox bat ki we ki jing sniu ki namla ban solve ki ta ki problems ki jong pi henry kini kin shu ya rap ya pi tang ya kaban penklat ya kata ki jingkeli ki bayu wan she wan ka jing ka jong pi ku shu penklat ya kata ki jingkeli ya kita ki balai ya ka ba pijukeli ki wan jia ka jing ka jong ha ka jong pi but onda haba kita ki jingdi ke basniu ki lakut ka jing trekam ka met ka jong pi kita kijuk kejing keli kinai wan shi wan ha ka jing mut ka jing perkat ka jong pi bat hang ta pin sedang biang ya kaban melien biang ya kita kejing di ke basniu bat pin syate emrau chi syate emrau ha kita kejing di ke basniu ken mau ya kene ka wei ku ki hemman ki para ki jonga kani ka jing le ka jong pi kanomla ati ya ka bani alam ya kala wei ka babha ka jong pi ken mau ba kani ka jingle ka jong pi kanomla ati ban penlong kala wei ka babha ya ka ri bat ka jat ban riu ka jongi kani ka jingle ka jong pi kan mau kanomla ati ya ka ban sanjur ya ka jing ka jong pi kanomla ati ban sanjur pat ya ka yeng ka sem ka jong pi kini kinomla ati ban ya rap ya pi like satang lada ma pi hi ya ka ba pin syem ya kata ka bara ya ka ba pin raikut ka jing ka jong pi bat ya ka bapin penthamai no ya ke jingmut ya ke jing perkhat ke jong pi om da ka bor ka jong pi ki breu henry da ka bor ka jong ublei kilat kilenti ki bon ha ki sngi kham tam ya pi ki perlok ki bajui mlien ha ki jing di ki basniu kilat ki don shibon ya pi kilong ki bal kloi ru ban yarap ya pi lada ma pi raikut hala ka jong ka jing ka jong pi lada ma pi don ka ta ka jing thmu ban penthamai la ka jong ka jing ka jong pi ka KGP Sinot Setgi kejongi ru lengba ke urban mission ngidon ye ka di addiction center ki weiru ki jong ka sarkar ki don ru ye kata ka rehabilitation center ki ban yarap ya pi ban kersyan ya pi hakun kudu kapor ya ka ba pi kloi ya ka ban syem kata ka ban raikut ya ka ba pin yo ya ka ban penthamai ya ka jingbot ka jing perkhat ke jong pi lem kumta pin om sngut hu balei ba ublei ubu ya pi hakan ka perthai pin om sngut hu ru ya ka mon ka ba khot ka jong ublei bat dei tang ka jingmut ka jing perkhat ka ba thamai ya ka ba ma phi pin raikut halade simbat dei tang kata ken ka bala ya ka ban penthamai pat ya pi kum uta ubreu ubadon ya kata ka jingket khle ya ka ri ya ka jat ban riu ya ka yeng ka sem hi barok ka wei ublei un kar khu ya pi ya ka ba ngit snap bat sha skor ya ka ni ko kubor ka ngit skam kan yarap ya pi we pi we barok ngin ya duai ublei bo pa jungi ba habning wan hajan jong me ko kan rat ba e bat ai ngu ya me bangila yo pat ya ka ni ka we pat ka kubor ka balong ka jing kar khu na kam ta ka jing em ka jongi ya ka bangin yo ban tip kham hai ka mon ka jong me da ka bangin pelet jingmut e ka ktien ka jong me bat gida duai kerpang ru ko kan ran pe na ka menta shibon ki perlok samla ke jongi ke balamat ke balai kendu ye ki jing blien ke basniu ha ka jing em ka jing ya lenti ke jongki ya rap kershan boru ya ki ko kan ran pe ya ka bakin jit pat ya ka wei pat kalenti ke bathamai da ka bakin pen thamai la ke jongki jingmut ke jing perkhat ke jongki bat ru ya ka ba kin pen thamai kin ko kan ran pe ya la ka jong ka jing em ka jongki bakin long kalawei ka babha na kam ta ka ri bat ka chat ban riu ka jongki ya rap ya ki ko kan ran pe ya ka bakin syem ya ka sin jam kin ko kan ran na ka banta ya ka ba kin la ya ka ban yarap daladi yaladi ya ka ban kin em kata ka jing em ka ba de dor kat lambat me ya rap ya ki ko kan ran pe na du ka ni ka klip mat bat ka jing em ka jong ki hi baro ka wei isnei ko kan rat ka man skap ka jing duai ka jongi ye kene baro ngi duai ka ting jong Jesus Christ amen